Shnong Myriaw kabalong kaway ni Shnong ki bahab ka West Khasi Hills District hakasi sa jan bat ngining kong kala Ïarap iki paidbah nongshongshnong hakum kani kapor bakidu ila kabella da ka basam do KHAW shaboro kilong yeng ki badan hapo kate Shnong kani Shnong kadan kumbalai spa tam teli yem Hakani ke jingsam KHAW lai dan lang usodar ka Shnong uba kermen bar ki record ka executive committee jong ka Shnong ya ka jingsam la pelong hapereng ka japan bet ka berhenti bah da ka babot berking rui ki kendon jing batha ka sarkar khamtam ha ka paniai ki paidbah ha ka jingjingai ka bashimitar iwei ne gata ka social distancing usodar ulai thu ba ka Shnong kala thiet south pa berniu KHAW na ka pisa jong ka Shnong kala yo ruban piang sngo bah arpu ar berni no MLA ba no MTC ka mauthat raishan Nang ta San Bernino acting chief Shnong Myriaw, but San Bernino ba Shakliar Wajri, ubalong uway ni kinong 3 months ngo baha. Dalor kata ka Shnong kala yoru ki jingay ngo baha yaw KHAW na nongshongshnong ki bakhamdan kham em ban ay ki padong. Yaw niu KHAW la sam mar arpo kilo shi yeng. Ulay thu balasam siya baro kilong yeng ha ka Shnong, klem da kenyo badok niu baruspa. Hindi ka Shnong ka kermen ba ki ruspa kan ay no yaw KHAW ubayo siya ki badong.